Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bamta kasni. Ka joint committee ka jong ka dorbar shnong lum syam ka bakenthop ya ka volunteer committee seng samla shnong seng long kemi bat kinong kit kam ka dorbar shnong baro lai teli kidong ka shan mari lang keding bat ka pedeng shnong kala syem ya ka sin jam ban wanra ya ka shong suk shong san bante lakam. Ya ketika joint committee ke dorbar shnong ha ke jingelam u president rangba I pathau da ke jing ai bor urang ba shnong urang ba aphira kongphai kalale da ke bating e ban pet ngori ki pat ba bayat bayeng ha shnong banam pinmi kinu ki jing sniu namar kakta ya ke imlang ke salang ke shnong na ke liang ke dorbar shnong lum syam haringkat ke volunteer committee bat ke joint committee kala dep shimi ka sin jam bala penkhut ya ka shnong da ka jing penkhut ya ka yo ka badan halat pedeng jong ka shnong lum syam ya ka ka jing penkhut la penkhut da ka joint committee haringkat bar kinong shong dukan shu ka dorbar shnong lum syam ka bala ai bor ya ki joint committee bante lakam ya ka jing bha jong ka shnong kala ai jing mana ka bating e ringkat ka jing trailang bar ki bor pulit ba ka shnong ka pedang snobha ya ki pat ba banya trailang bar ka shnong ban wanra ya ka khut ka suba ka shong suk shong san bat ban ai jing ya dalang ya ka shnong tang ba kam pedang pat ya gitu ki briu ki ba penmi jing sniu ban wan pelong ya ka shnong kum ka tem jing sniu kham tam haki surong ki kendong jong ka shnong ya thu uba I pathau president ka joint committee bat ki nong yalam sengkan thei ka konghun mary konsepta kharmuti bat usamla man kraw miki ksu secretary seng samla shnong lum syam Biang mo, buat help tu. Ni kong e swa nga ka panai kublai ya ka volunteer committee ka bala kenthop lang ya kiseng samla bat kiseng long kemi hajok por bat nakaliang ka samla nakaliang kiseng samla nga sngo ba ka long ke ka bakong santam bangin syem ya kani ka subject habaide bat ka jipun coach nong bat kani ka jipun coach nong menta kamde tang hangi hayo kani hayo menta ka ditang ka jistang bat nga kentur ya borok kini kinong song snong bandan ka jikit kli am tang hayeng ladi andre ka snong ka thau borok koi bat habaya day bat kani ka jing donjo kani ka volunteer committee menta nalong na sosngan na kiliang ka samla habaya menta ngi I ba buon ki khna ki ngak ka jing di ha ki drugs wat ha ki kam mi yole sniff station nang bat ngi na ka por ka puan na ka jing ya linti ngi mi chu I ba station nang ki judon ki jing yele chakya ka jing yele ki ba jing ye di ba kumni kumtai ba ka jing kumar ka bobon bat kani kalong ka message ya borok bat kadi ka jong ka jingkarpat bat kumjur ka warning ya borok ki bawan songkai kani ka snong lum siap jungi ba kimde banwan hangni ban le klemakor banwan bandi ladi ban penkuma bat kani kalong ka jing kani kalong ka warning namata ki borok ki bawan songkai hangni hadong jungi ba kimde ban le kanu ka kam auria balani kanu ka kam ka pasni Bahap hilap punya tu kendat kani kebenta kejemput senong hatu kaya dan mata ni ambat ka banta sumsum semusanya senong. Oh, sangat berkasi bagi dan lang senong kami boleh senong bagi yang tanah senong di yawan masih boleh dengan kayu ini dengan jaboh dengan kayu kalat
hiram kam ya kaji phot kaji suba ke kaji phot kaji suba kanum de tang hang ayo len ter kan le ki bol telefon yang ila julap bagi dan di break di mana bar ke wan ber break itu na yin jompi kunci dealer ki hobi ini kita ini tepat ya ki break di mana bar bagi soba banum wan ben break itu ai te kilenti na telefon caklau stay elada kum ka shnong nilap ban se ban irahap tempo serapan yeti de agaju ko por numba ka de ka jin khut ke di suba bangi dang menta ka ni impact du ya ka song suk song sain ha ka shnong ka jongi nama gi dam kam ya ka song suk song sain ham tam ha ni ki si ka bon jelai plat di sio te ni gerpat ya ki manom no wat dagi banashnong ki nashnong la nei ki banabar kin snobha banum nek ben songkai hang te hak winti cloud badan hang te galpan te nalkaliang jong ilai tu lagi seng long kami seng samla bat di volunteer snong mingat para la dang ngilap nimban se ban ai da ka fai snobha ban yaker ban songkai hak di jakar pla bio tu ndat kai ka benta jong seng samla habri ba ka su chung sai ni ya chung ka thau de habai de ba kata ni kong ni kwa banai display namta kani ka volunteer committee ka balak phat ini seng samla de kum na giwe ni ki dekat ka seng samla no ba ni na kiliang samla ni dan ke ka kalti ka bolong ka bakong sam tam di bangin train namta ka shnong habai de ba ka jiput khot shnong jiput khot ikani ka yom ta kasni nasgo ba ka de ka jing stang ka jing stang ka ba ngi nak treshu nang ni smart bat nga kerman ru ba kane ka jing stang gi menta someday tayong sini ginong song yo ring na terparu ya baro kini ki try shnong ki basong hani ka shnong lum siap jungi bandan ka jikit kli om tang hayeng hasam ladi andre wat ya ka shnong ka thau baro ko ya kini ki samla ji ki ba jura ki kali ki ba he ka budum ki ya song na kerpat ba kumna ken nak sang samla na ka por ni jue ya shnong ni jue ya ki por mi por mstap ban ni julap ba om dei tam ki khna shnong basong ka andre wat ki khna ki bana sabar ki bajuan tham tam sekate ka thang ki balkon ki besong bai yaki banyele ki kam ki mokor bas kam mauri station ai bat ngana kinna kali yang sang samla ngi pintu ban ngi ai ka warning ka bas kam ka bat ka e banong ba lada bengi lap kendan ka warning ka ba e bat kendan ka jing pin stom ka bas kam ni kuna paling kong ni ai dei ya ka volunteer mau ka balalum lalang lang ya ni ki license bani ya train na ka banta ban kuj namar ba de kuj kalau ka koridor ada jingkem jemi dibril nama kawan ra ini ya ka jingkai ke jingkia om tang ba ka pendidikan mo dari ka ai ni jingkai ke jingkia kena banta itu di bagian di akin saudong saukun jong ka shnong ke jongi di tempat ken yakin no ba kin sobha makin dei ken bande jom akor ha shnong ha thau namar ka pen di sajnat ya bayaj bayeng bayoi ya itu dile jingkam ni ke pat naman ta itu baro bajuan sakini kathan ka dong ke jongi kempang naman ta itu baju di ya bam nda haba lade pan pendon kam ya ki bitor ba maki ki pendon kam subha ba maki ken ra biang salayeng ni ke subha bikin le da kanu kanu ko kom na ba kan numlong ka ba penwit ka ba isainet ya ka shnong ka thau ke jongi